Ka Dorbar Shnong Jukiang ha ka jingïalam u Bah Ripple Nongtri u Rangbah Shnong ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor ka jingwan wah ïa ka dur kaba heh jong u kyrtong ka NPP na Mawhati halor ka dukan jong uwei u rangbah ha katei ka shnong da ki briew ki bym lah ban tip. U trai katei ka dukan u Bah Haklan Kharkrang u la ong ba um shym la ai bor ban wah ïa katei ka dur heh ba la don kyrteng jong u kyrtong ka NPP u Bah Shemphang Lyngdoh. Ka jingkynnoh ka la wan na u Rangbah Shnong ba ha ka jingshisha katkum ka aiñ Model Code of Conduct yn shah ban wah tang lada ai bor da ki trai dukan bad ki bor synshar shnong. Hynrei kumba paw hi ka long ym shym la don kano kano ka jingai bor. To ha bidi ba kane ka banner kaba la wah ha kane ka dukan kaba don hapoh jong ka shnong jong ngi. Hynrei nga na ka liang jong nga u Rangbah Shnong ngam don jingtip hadien ba nga wan na Umsning kane ka banner ka la don hangne ha tnum jong kane ka dukan. Hynrei khlem da don kano kano ka jingpan jingbit bad na ka liang jong ka shnong ngi, ngi pyrshah jur halor jong kane ka banner kaba la ban wah na ka NPP hapoh jong kane ka dukan. Ngi na ka liang jong ka Dorbar Shnong hynrei ngim don kano kano kaba ki na ka liang jong ki kiba wan wah ïa kine ba kin wan pan ïa ka jingbit. Hynrei lada dei ba ki pan ïa ka jingbit, lehse ngi nang ban ïa pyrkhat pat. Te haba ïadei bad ka Model Code of Conduct ruh, hynrei lada ki ai jingbit ban buh ïa kiba kum kine ki banner, hynrei ki la dei ban ïatreilang bad ka bor shnong. Kata ka dei kaba na ka liang jong ka bor shnong, ka bor shnong ka jong ngi ngi kwah ïa ka ban pyntip sha ka bor jong ka aiñ lada ki ka Model Code of Conduct lada ki ailad ban buh ïa kane ruh, hynrei na ka liang jong government ki dei ban pyntip lang sha ngi ka Dorbar Shnong. Jur halor jong kane ka jingbuh ïa kane ka banner hapoh jong kane ka tnum jong kane ka dukan. Na ka liang jong u trai dukan ruh u la, nga haba nga la kylli ïa i, i ong ba i ruh i khlem ïoh jingtip ei ei halor jong kane bad kane ka la long ka jingleh donbor na ka liang jong ki. Ngam don jingtip re, nga don sha lum, la wan sha lum ka don tu pu jrong re. Tip ba wah mno mno ngam tip. Te tang ta hi nga ruh ngam bun kyntien namar nga wan dang ngam don jingtip ïa uta. Em long kata te nga ngam tip re, nga nang pyrkhat ba ki wah hangne te trai ka ki wah lut shano shano re. Te mynta ki baroh ki ong mlong te nga ruh ngam tip re. Nga sngew tang kita ba mlong te long haba mlong te leh mno. Leh mno. Namar nga ruh ym dei ruh nga ai nga long nga ruh ngam tip. Da wan nga sha lum ka don na jrong pa ïing pa dukan te. Kam dei ruh nga ai bor nga. Ka jingpyrshah te ngan ym tip ruh ban long ngan ym pyrkhat ba lehse long ban pyrshah te kam pat nang. Namar lehse ki don lem ki paralok mano mano ba ïa wah lut kumne te ngam tip lada ka long kumne pat long bym shah te hap wiang noh. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.